Ngi kwah ban pynïoh shimet. Tang ka jingmut ba ngin rung sha ka Voice of the Party, ba ngin seng ïa ka, ka bha ïa ngi ba ngin leit join bad ka NPP. Lada ngi join sha ka NPP, ngam tharai ba kan bam por ïa ngi ba ngin ïoh kam chairman, vice chairman. Ba nga ong ïa phi tang la ïoh chairman ne vice chairman kata ka kari. 200 litre shi bnai la ïoh. Da phi multiply da u 200 litre, 100 tyngka umphniang, roughly kan poi 20,000 tang kaba ïoh umphniang. Pat khein kiwei kiwei pat ki jingmyntoi. Hynrei ka Voice of the People Party kam ïeng na ka bynta ka jingmyntoi shimet. Nga ju kwah pynshai ïa ka. Bad hangne ngam kren ka jingkren kaba jrong. Hynrei nga kwah ïa phi paidbah tang kawei ba phin don ka jingmut kaba shai kaba skhem. Ha kane ka election bun de ki paidbah, khamtam kine kiba la nang la stad, ki don kane ka jingsngew ba ha ka MP election ngin ïa jied da ka Congress. Ha ka MLA ngin sa ïa peit, MDC ngin sa ïa peit ki regional party. Ngan ïarap ban ïathuh lem ïa ka history jong ka National Party kaba don ha ka jylla ka jong ngi ba dei ka Congress bad sa ïa bishar ma phi ynda nga la dep ïathuh. Tang ba shuwa ban wan sha ka jylla Meghalaya, ngan ïathuh ïa phi kaei kaba jia ha ka jylla Assam. Ha Assam ki don kine ki tribal kiba ngi ong ki Bodo. Kine ki Bodo ki dei kiwei na ki riewnuh, o ki briew, ki tribal kiba don ha ka thaiñ shatei lam mihngi, kiba don ka jingim kaba ha ka khim khait. Bad ka dei kawei na ki jaitbynriew kaba shitom shibun. Namar ba ïa ka hok longtrai jong ki la shim noh da kiwei pat ki jaitbynriew. Bad ka jingbakla jong ki, lada phi peit ïa ka history, ka dei ba ki shaniah ïa ka National Party. Ha u snem 1950, ki la don kata ka Regional Party ba ki la sdang ban seng. Hynrei namar ba ki ïeit eh bad ka Congress, kine ki nongïalam jong ka Regional Party na ki jaitbynriew Bodo ki rung noh sha ka Congress, ki ïatreilang bad ka Congress. Bad namar ka jingïatreilang ka jong ki, ka jingïeit jong ki ka seng Congress, kim pan shuh ïa kata ka jingïada ba kyrpang na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ki. Kim treh shuh ban ïa pan jylla la ka jong ruh, ki ïa kmen lang bad ka Congress. Hadien ynda ki la mad ïa ka jingeh namar ka jingwan kyrthep jong kiwei pat ki jaitbynriew, bad namar ka jingbym ler kam jong ka National Party ban ïada ïa ka jaitbynriew jong ki, ki sa seng ïa ka All Bodo Student Union, bad ki seng ruh sa kawei pat ka party, Regional Party jong ki, ban ïaleh na ka bynta ban ïoh ïa ka jylla la jong. Hynrei kaei kaba sngewsih ïa kine ki jaitbynriew ka long ba ki la dawa dier por eh bad ka sorkar Assam ka la ong, enough is enough, ngin ym phiah shuh ïa ka jylla Assam. Bad ki dei um snam, hynrei kim ïoh shuh ïa ka jylla la jong bad haduh mynta ki dang ïa ki. Kawei ka jingbakla ka long ba ki shaniah ïa ka National Party. Na ka jylla jong ka Meghalaya, hangne ngi dei ban ai ka burom, ngi dei ban ai ka jingsngewnguh ïa kito ki nongïalam ki jong ngi kiba mar syn ïoh ïa ka jinglaitluid, kim shaniah ïa ka Congress, ki shaniah ha ka bor jong ka Regional Political Party. Ka don kata ka Eastern Tribal Union. Nangta ba hadien ki sa seng ïa ka APHLC ban ïaleh ban ïoh ïa ka Hill State. Nga ong ïa phi, ka Indian National Congress kam dawa ïa ka jylla la jong, dei ka Regional Party kaba dawa ïa ka jylla la jong. Bad hadien ban ïoh ïa ka jylla la jong, ngan ïathuh ïa phi kaei kaba kine ki nongïalam, hooid ki don la jong ki jingduna, kaei kaba kine ki nongïalam jong APHLC ki por, ka jingbakla ka jong ki ha por ba ngi pdiang ïa ka autonomous state, ka long ba ki khlem dawa ïa ka Block 1, Block 2 ba ka wan phai biang sha ka jylla. Kata ka dei kawei ka jingbakla ka jong ki. Hynrei kiwei kiwei ki la noh syndiang na ka bynta ka jingbha jong ka lawei ka jong ngi. Ha u snem 1971, kaei kaba ki la leh nyngkong eh ka dei ba ki shna ïa ka Land Transfer, or ka Transfer of Land Regulation Act 1971. Ba ngan ïathuh ïa phi ba ha por ba shna ïa kane ka aiñ ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi, ka Congress Party, ki MLA kiba don ha ka, la ki Khasi lane ki Dkhar ruh, ki ïa pyrshah jur haba pass ïa kane ka aiñ. Kata ka dei ka jingshisha kaba ngim lah ban len, ba la record ruh ïa ka ha ka proceedings jong ka Meghalaya Legislative Assembly. Namar ha kata ka por, ha u snem 1971 ka don ka Bangladesh Liberation War. Ki bun ki refugee na Bangladesh kiba kiew sha ka jylla ka jong ngi. Ki Khasi ha kata ka por, ka jaitbynriew jong ngi ki ma, namar ka jingwan kyrthep jong kine ki briew na kiwei pat na Bangladesh, ba ki kiew sha ka jylla ka jong ngi. Ki ïakhih, ki dawa na ka sorkar ban teh lakam ka jingwan kyrthep jong kine ki briew ba nabar. Bad ka Meghalaya Legislative Assembly ka la shna biang ïa kawei ka aiñ, kata ka long ka Meghalaya Residential Bill 1973. Hynrei la ong ba ïa kane ka bill kaba la shna da ka Meghalaya Legislative Assembly ka dei ka aiñ kaba khlaiñ bha ban ïada ïa ka jylla ka jong ngi. Lada phi pule ïa kane ka bill, ka dei ka aiñ kaba khlaiñ bha. Hynrei la ong ba hei namar ba ka Congress Party na Meghalaya ka leit ong ïa ka Congress Party ha Delhi ba ym dei ban ai ka jingmynjur ïa kane ka aiñ. Bad ka sorkar na Delhi kam treh shuh ban ai jingmynjur ïa kane ka aiñ. Na kata ka daw kane ka Meghalaya Residential Bill 1973 kam shym la long ka aiñ haduh mynta mynne. Bad ka APHLC ka la ïai vote dien ïa kata. Hynrei namar ka jingpyrshah jong ka Congress Party kim lah shuh ban leh ïa kata. Kaei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi hangne ka long ba ka jylla ka jong ngi ki la dawa ILP naduh u snem 1985. Kata ka dei ka record kaba ka snem kaba nyngkong eh kaba ka KSU ka dawa ïa ka ILP ka dei u snem 1985. Bad hadien na katu ka ïa dawa na ka por sha ka por. Hynrei ka Congress Party ka ong ba ngim donkam ïa kane ka aiñ. Ym dei tang ka Congress Party. Kane ruh ïa phi u snem 2001, ha ka por ka khih bha ka KSU. Ka don ba katu ka por ki dawa, ki thong tylli ki mat jingdawa na ka sorkar ba ki ong ka Ksan Renew Movement kaba la ïalam da ka KSU. Haba ïa khih ïa kane ka ILP ka dei kawei na ka jingdawa ka jong ki. Ka UDP ka don ha ka por, ha ka por. Bad ka UDP ka la thaw ïa kawei ka komiti ban peit ïa kata ka jingtreikam jong ka ILP ha kiwei pat ki jylla. Kaba sngewsih ka long ba kane ka jylla Meghalaya nga ong ïa phi ba haba kum ïa kine ki ban study ïa kum kine ki aiñ, kam ju buh ïa ki briew kiba leh research na ki university. Hynrei ki leit tang ki politician ban leit study. Te ngam tip haduh katno ki politician ki don ïa ka research mindset na ki. Te ka don ka jingïapher hapdeng ka jylla Meghalaya bad ka jylla Mizoram. Pynlap ba kumba kane hapdeng ka jingïakhih border ka Assam bad ka Mizoram, haba ki Mizo ki leit ban ïakynduh ïa ki Assamese, ki ïalam ïa ki briew kiba leh research, ki nonghikai university, ki nonghikai college. Hynrei ha Meghalaya lada ki leit, ki leit tang ki politician. Kata ka dei ka jingïapher hapdeng ka Mizoram bad ka jylla Meghalaya. Te kumjuh ruh ha u snem 2001, haba ki leit ban study ki ong ba, oh, kane ka ILP ka ktah ïa ka tourism, ka ktah ïa ka development, lada kim treh shuh. Kata ka komiti ka ong ïa phi, kaba la shna ha u snem 2001, ka ong hooid ka don ka jingwan ki briew kiba nabar sha ka jylla ka jong ngi. Hynrei ngi donkam ban teh lakam, hynrei ym da ka ILP. 2012-15 ïa ka jingïakhih ILP. 2018 hangto la shna ïa ka High Level Committee kaba la ïalam khmat da u Bah Bindu Ranong, u long u Deputy Chief Minister ha ka por u nongïalam jong ka UDP. Ki la bun ki jingpyrshah, ki la bun ruh ki jingkubur ban pyntreikam ïa ka ILP. Ka High Level Committee ka ong ngi dei ban pyntreikam ïa ka ILP. Hynrei kaba sngewthuh ka long ba ka UDP ha u snem 2013, ha ka manifesto jong ka, kam buh ïa ka ILP kum kawei na ki mat ba kan ïakren. Kata ka dei ka jinglong ka jong ki kaba ngam lah ban sngewthuh. Ha ka High Level Committee ki ong ngi dei ban pyntreikam ïa ka ILP, ha ka manifesto jong ki kam don. Bad ka Congress ka ong ba ngim donkam ILP. Ha ka por la ïalam khlieh da u Mukul Sangma, don lang i Kong Ampareen, don lang i Bah Ronnie Lyngdoh, don lang jong kiwei kiwei pat ki nongïalam na kane ka jylla ka jong i, Kong Charles Pyngrope ka dei i minister ha ka por. Ki ong ba ngim donkam ILP, bad ha u snem 2013 por ba ki ïaleh election, ki ong ba ngin ïaleh halor ka development, kim treh ban ïakren ïa ka ILP. Ha u snem 2013, mar syn dep election, ka Congress ka wan biang sha ka bor. Bad da ka jingsarong ka ong, ngi ngim donkam ILP, ngi khlem ïaleh election ILP. Kito kiba ïaleh election ILP ki la rem, u ong. Kata ka dei kaba ki kren. Bad ngan ong ïa phi, ka sorkar Congress ha u snem 2013, kaba don ha Delhi bad kaba don ha jylla Meghalaya, ki ong kumne, ka ILP ka dei ka aiñ kaba la rim, kaba ym ïahap, kaba ym ïadei dur shuh bad kane ka juk kaba mynta. Kata ka dei ka jingpynkubur ka jong ki ïa ka jingpyndonkam jong ka ILP ha ka jylla ka jong ki. Te dep mynta, jan baroh ki seng phareng ki la ïoh thiah ïa ka jingdawa ILP. Hynrei kaei kaba jia ka long, ha u snem 2019, por ba syn pass ïa ka CAA, ha Manipur ki ïa pan ILP, Meghalaya ki ïa pan ILP. Mar syn ïoh ka Manipur, ki MLA ki jong ngi, kito kiba ong ba ngim donkam ILP, baroh kiwei kiwei ki party ruh ki ïa pass ïa ka resolution ban ïoh ILP. Bad kawei kaba nga kwah ban ong hangne ka long ba kumno kiba la shata ki ong ngim donkam ILP, hynrei ha u snem 2019 ki ong ngi donkam ILP. Bad kine ki jong pat ki briew ki ong ïa ka CAA kam dei shuh ka jylla jong ngi, namar ba la exempt ïa ka. Te ngam lah ban sngewthuh, phi la pule bha ïa ka jingkren ka jong ki, phi la peit bha ka jingkren ka jong ki. Ki ong ba mynshuwa ki ong ngim donkam ILP, ba kata ïa ka ïoh ka kot. Da la pass CAA ki ong ngi donkam ILP. Hynrei ki ong ka ILP, ka CAA kam ktah shuh ïa ngi. Tang ta ruh ka don ka contradiction. Hynrei ngan ong ïa phi paidbah, lada phi exempt ruh ïa ka CAA, hynrei namar ka jingbym don ka ILP ha ka jylla ka jong ngi, ngim tip kaei kaban jia lada ki implement ïa kane ka CAA. Bad kawei ka long ba kane ka Citizenship Amendment Act 2019 ka lah ban dei ka bym dei ka final. Ka lah ban long ruh hadien habud ba ka sa don biang kawei ka Citizenship Amendment Act kaba ka sorkar BJP ka lah ban wanrah biang. Ngim lah ban tip ïa kawei. Hynrei kaei kaba ngi donkam ka long ba kum ka party, kum ka Voice of the People Party, ngi ïeng halor ka nongrim ba riewlum ha kane ka jylla ka jong ngi, ngi donkam ïa ka jingïada kaba kyrpang ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi donkam ïa ka ILP. Ngi donkam ïa ka Article 371. Bun na kine ki nongïalam jong ngi tang ju ong Article 371, ki ong ba ka VPP ka kwah pynduh noh ïa ka District Council. Ngan ong ïa phi paidbah, ka Article 371 ka ïarap ïa ka jylla ka jong ngi na ki aiñ jong ka Parliament kiba pyrshah ïa ka dustur, ka riti jong ka jaitbynriew, jong ki nongshong shnong jong ka jylla. Kam don ïadei jingïadei bad kata ka jingpynduh noh ïa ka District Council. Bad ngan ong ïa phi, kawei kaba, na kaba shai ka long ba ha ka manifesto jong ka party ngim ju ong ba ngin pynduh District Council. Ngi ong ba ngin nang pynkhlaiñ ïa ka rukom synshar paidbah ha kine ki grassroots level. Kata ka dei ka nongrim jong ka party. Ngi ong ba tang ka state government kam bha, ngi donkam ban pynkhlaiñ ïa ka grassroots governance khnang ban wanrah ïa ka development ha kane ka jylla ka jong ngi. Bad paidbah, nga kwah ïa phi ban ong ba haba ïadei bad ka Congress Party, bun na ngi ngi ong ba ka dei ka secular party. Hynrei nga kwah ïa phi ban pynleit bor khyndiat ïa kaba phin tih ïa kaei kaba ka Congress Party ka long ha kane ka jylla, ha kane ka ri India ka jong ngi. Nga kwah ïa phi ba phin ïa pule khamtam kito kiba la lang ba la stad, ba phin ïa pule ïa kawei ka article kaba la pynmih ha u snem 2016, kaba ong, nga shu peit khyndiat. Kaba ong kumne: Why the Congress needs to stop being Hindutva's B team. Katto katne ka article ba mih ha ka scroll.in, ba la thoh da u Ajaz Ashraf ha u snem 2016. Ka pyni ba kumno ka Congress Party ka subscribe ïa ka Hindutva ideology. Kiba ngi lah ban ong ka soft Hindutva ideology. Nga kwah ïa phi ki nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi ba phin da pule, phin da peit, phin da bishar ïa ki political party. Kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi, hangne haba ngi kheiñ ba ka India jong ngi ka dei ka plural society. Ka India is built on pluralism. Kaba mut ba ngi ñiew kordor, ba ngi ñiew burom ïa ki jaitbynriew bapher bapher kiba don ha ka ri India. Ngan ong ïa phi kawei kaba nga kwah ban pynshai hangne ka long ba ka real pluralism in India is best preserved with the existence of the regional political parties. Kata kaba ngi burom ïa kiba bun ki jaitbynriew ha kane ka ri India ka jong ngi, ngin pynthikna da ka jingdon jong ka regional political parties. Balei nga ong ïa kata? Ka Congress Party kaba ngeit ïa pluralism ka la don ha ka sorkar ha Meghalaya, ka la don ha ka sorkar ha Delhi. Hynrei ngan ong ïa phi, wat lada hapdeng ka jingïakhih kaba la slem bah jong ka Khasi Authors Society ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule jong ka Constitution, ka Congress Party ka khlem leh ei ei ban pynrung. Lada ka burom shisha ïa ki jait ktien bapher bapher, kan eh aïu ïa ka Congress Party ban pynrung ïa ka ktien jong ngi ha ka Eighth Schedule? Khyndiat ngan pasad jingmut ïa phi hangne. Ha ki snem 1960, ka don ka jingpyrshang ban pynlong ïa ka ktien Hindi kum kata ka ktien kaban ïakren paidbah ha ka ri India ka jong ngi. Bad ki briew ha Tamil Nadu ki sheptieng ïa kata. Kim kwah ba kan don kata ka Hindi supremacy ha ka ri India ka jong ngi. Ki la ïakhih kane ban pynneh ïa ka ktien English kum kawei na ki official language ha ka ri India. Da ka jingïakhih ka jong ki, ka la pynbor ïa ka sorkar India ba kan burom ïa ka jingpyndonkam ïa ka ktien English kum kawei na ki official language jong ka ri India. Bad Ki Tamil kim treh ban pyndem ha kano kano ka jingpyrshang ban ïuhroit ïa ka culture ka jong ki. Bad dei naduh ki snem ba ki la seng, ki la buh syndon da ka regional party kaba khlaiñ bad kim ailad shuh ïa kiwei pat ki national party ban synshar ïa ka jylla ka jong ki. Kaei kaba donkam hangne ka long ba ngi kum ka jaitbynriew kaba skhem ha ki regional political party, ngi ïoh ïa ka jylla ka jong ngi khlem umsnam halor ka jingstad jong ki nongïalam jong ka regional political party. Lada ngi ong ba ngi donkam da ka national party, ka mut ba ngim burom ïa kito ki nongïalam jong ngi kiba leit ha shuwa jong ngi, kiba la pynïoh ïa ngi ïa kane ka jylla bad ba pynïoh ïa ngi ïa ki lad jingïada kiba long ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew jong ngi. Nga ong ïa phi, lada ngim ïoh ïa ka jylla la jong ha u snem 1972 bad ka Autonomous State ha u snem 1970, kaei kaba jia ïa ka jylla ka jong ngi, ngim lah shuh ban tip. Khamtam eh hangne, United Khasi and Jaintia Hills Autonomous District Council. Ha u snem 1954 ki shna ïa ka Transfer of Land Regulation Act. Bad ïa kane ka Act lane ka aiñ la shna ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi na ka jingtuid noh ka jong ki sha ka kti jong kiwei pat ki jaitbynriew. Hynrei kane ka aiñ la shah pynkheiñ noh ha ka High Court bad la shah pynkheiñ noh ha ka Supreme Court. Bad ka shuwa ban ïoh ïa ka jylla, ka jylla ka jong ngi kam don ïa ka aiñ ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap. Nga ong ïa phi, lada ngim ïoh ïa ka jylla la jong, kata ka ki lum ki wah ha ka ri la jong. Te lada nga paidbah, haba ïakren ïa ka bynta, ngi dei ban peit ïa ka history, ngi dei ban peit ïa ka jinghikai, ka jingthoh ïa ha ki por ba la leit noh, khnang ba ka lah ban hikai ïa ngi kumno ngin im mynta, kumno ngin leh ïa kaba mynta, bad kumno ngin im wat ïa kaba lashai. Ha ki briew ki la stad, ka history ka dei kum ka par ksiar kaba ai ka jinghikai kaba kordor shibun eh ïa ngi. Wat ki philosopher ki pyndonkam ïa ka history kumno ban ai kata ka ban tei ïa ka imlang ka sahlang lyngba ki theory ki jong ki. Bad nga kwah ruh ïa ki paidbah jong ka jylla ka jong ngi, ban ym long ki briew kiba im ha ka umdum, ban ym long ki briew kiba im khlem ka tynrai. Bad ka tynrai ka long ba ngin ïa peit ïa ka history. Bad ka history ka long ba ngi donkam ïa ka strong regional political party na ka bynta ka lawei jong ka jaitbynriew. Ngi donkam ban phah sha Parliament ïa u briew uba mih na ka regional political party, uban ïakren, uban ïasaid ïa ki mat, ïa ki phang kiba ka jylla jong ngi ka donkam ban ïakren. Haba phi peit hangne ha jylla ka jong ngi, kawei ka nuksa kaba nga lah ban ai ka long, ki don shibun kita ki central institutes kum ka NEHU, kum ka NEIGRIHMS bad kiwei kiwei pat. Nga ong ïa phi, kaei kaba i sangsot ka long ba ki MP jong ngi kim shu tuklar ha kine ki institute, wat haba kine ki institute kim treikam katkum ba ki dei ban trei na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi. Kaei kaba sngewsih ka long ba phin peit kum ha NEHU lane kum ha NEIGRIHMS, da bor da don ki jingeh, da don ki jingkut ha kine ki institute, ki MP jong ngi i kaba ki ïohthiah, i kaba kim tip ïa kaei kaba jia. Mynshem snem ka don ka jingïakhih ha kaba ki nonghikai ki ïakhih namar ka bynta ka lawei jong ki khynnah. Ki university ka ong ngin ïaid shakhmat ban im ban pyntreikam ïa ka NEP, ka don ka jingtyngkhuh. Hynrei pynlap ba ka sorkar jylla ruh kam treh ban ïakren Ki MP ruh kim ïatrei ban ïakren. Bad kane ka la wanrah shibun eh ka jingeh ïa ka jylla ka jong ngi. Ngi donkam ïa ki MP kiba peit pyrman ïa ka jinglong jingman ha ka jylla. Ngi donkam ïa ki MP kiba shim ïa ka interest, ïa ki issues kiba ktah ïa ka jylla ka jong ngi. Paidbah, ngi donkam ïa ki MP kiban kren ha Parliament na ka bynta ka jingeh jong ka rat ka riang. Ngi donkam ha Parliament ban ïakren na ka bynta ka jingeh jong ki briew ba im ha ki khappud. Ngi donkam ïa ki MP kiban ïakren ha ka Parliament ïa kiwei kiwei pat ki jingeh, ïa kiwei pat ki issue kiba ktah ïa ka jylla ka jong ngi. Bad nga ong ïa phi, dei tang ki MP kiba mih na ka regional political party kiban sngewthuh ïa ka jingsngew jong ka jylla. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynshah jingmut ha kane ka janmiet. Bad shuwa ban shong, nga kwah ban pynpeit ïa ki kyrtong kiba ïeng ha kane ka election kaba mynta. Ngan ïathuh ïa phi ba nga dei u briew ba support bha, ba kyrshan bha ïa ki regional political party. Hynrei ha u snem 2019, namar ba nga la dom palat ïa ka UDP, nga la dom palat ïa ka NPP, ba ki ïatrei lang bad ka BJP. Namar nga kynmaw sah ha ka por ba ki ïa shim smai kane ka sorkar NDA 1. Ka BJP ka don tang ar tylli, tang ar ngut ki MLA, hynrei ka lama BJP ka kaweh ka thet ïa kane ka nongbah Shillong ka jong ngi. La i ba kum ka dei ka full-fledged BJP government. Ha u snem 2019 por ba long MP election nga la bud noh ïa ka Congress, ngam treh regional political party to. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long ba ka Congress Party ha Meghalaya, hapoh ka jingïalam jong u MP ka Shillong Parliamentary Constituency, ka kylla nongpynban kum ka Team B jong ka NPP. Ngam tip kaei ka jingthmu jong une u nongïalam jong ka Congress. Hynrei hapoh ka jingïalam ka jong u, ka Congress ka la tlot noh ïar. Ki dkhot jong ka Congress Party ki hap ban long kum kita ki political refugee. Ki bym don shuh ka ïing ka sem, ki hap ban mih na ka ïing ka sem la jong, ban ïaid wir kat shaba lap kat shaba shem. Kim don shuh ka jaka shong. Bad ka Congress ka hap ban ïaleh ïa ki election 2023 khlem u MLA. Tang wei. Ha ka jingshisha ha u snem 2018 ka dei ka single largest party ha ka Legislative Assembly. Ha u snem 2023, ha ka por ba ïaleh election MLA, ka Congress Party kam don shuh wat tang wei ruh u MLA. Bad kane ka pynlong, hato ka dei ka jingleh khnang jong ka Congress Party ban ïarap ïa ka NPP? Namar nga ong ïa phi, lada kam dei ba ka Congress Party ka tlot haduh katto, ki briew, nga ngeit skhem ba ki ïohi hi ruh ïa ka jingñiah jong ki ïa ka NPP, hynrei kim don lah ban leit shawei pat. Ha ka jingtlot jong ka Congress Party, ka NPP bad ka UDP ki la wan biang ha ka bor. Kata ka dei kaba ngi hap ban bishar kum ki paidbah, bad kane ka long kaba phylla. Phylla ba ha ka KHADC ki ïatreilang ka NPP bad ka Congress. Bad hangne phylla ba ka Congress mynta ka kylla long kum ka Team B jong ka NPP bad ka Team C jong ka BJP. Kine ki ïoh nonglang para ma ki. Mynta nga ong ïa phi, lada ka jong ka NPP ruh, i kumba ki briew jong ka Congress kin ïa kmen hi, namar kin ïohi ei hi na ka jingren ka jong ki bad ka jingjop jong ka NPP. Na kata ka daw, ka shi vote kaba ngi ai ha Congress ka long kumba ngi ïarap ïa ka NPP ha ka jylla ka jong ngi. Te kum ki paidbah ngi dei ban long kiba sian, ngi dei ban long kiba peit ngor, ngi dei ban long kiba peit pyrman ïa ka jinglong jingman jong ka politics ha kane ka jylla ka jong ngi. Ngim dei ban shu vote khlem pule, khamtam ïa phi kiba don hangne ha sor, phi la nang ban pule, da ïa pule, da ïa peit, bad ïa pyrkhat ïa kaei kaba jia ha ka ri India jong ngi bad ha ka jylla ka jong ngi. Ngim dei ban shu vote da ka jingsngew ka jong ngi. Ngim dei ban shu vote da ka shu vote dur ka jong ngi. Hynrei ngi dei ban vote based on facts and data. Kata ka dei kaba nga kwah ban kren, khamtam ïa kane ka constituency kaba ngi lah ban ong ba kiba la bun ki briew kiba nang kiba stad. Ngan ïathuh ïa phi kawei ka long ba ka Sikkim, ka Sikkim ka dei ka state ba rit bha. Hynrei haba ki phah sha Parliament ki phah da ki briew lajong. Te Mizoram ka dei ka jylla iba rit. Hynrei haba ki phah sha Parliament ki phah hi ïa ki briew lajong. Bad mynta ngam don ka jingkren, ngam don ka jingartatien ba Mizoram ruh kin phah ïa u briew na ka Regional Political Party sha Parliament. Bad nga ong ïa phi, haba ki phah ïa ki briew na ka Regional Political Party, ka dei ka burom ïa ka jaitbynriew. Lada ngi phah ïa ka Congress Party, kan shu long hi kum ka National Party, ngi la shu long ba ïa kyrsum lang, ïa im lang bad kiwei pat ki jaitbynriew. Hynrei haba ngi phah ïa u briew na ka Regional Political Party ka jong ngi, kiwei pat ki jaitbynriew ki ïohi ba kane ka dei ka jaitbynriew kaba burom da lade ïa lade, bad ka dei ka jaitbynriew kaba don kata self pride, lane ka jingsarong ïa ka jinglong ba kyrpang ka jong ngi. Bad nga ong ïa phi kawei ka long ba haba ngi dang don ïa kata ka self pride, ka dang don ka lawei. Haba u briew um don shuh kata ka ong kata ka jinglong ba ki sarong da lade lade, kata ka dei ka sienjam kaba nyngkong eh kaba ngin hap bad ngin ym lah shuh ban khie. Te kum ki paidbah nga kwah ban ai ka jingkyrpad, ban wan ban kyrpad ha phi ka long ba ai ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei ban long biang ka jaitbynriew kaba ïeng halor ka nongrim, halor ka burom, halor ka iktiar jong ka jaitbynriew kaba kyrpang. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Khublei shibun ïa i Doctor Batskhem Myrboh, iba la ai ïa ki jingpynshai ïa kaba i la ring dur na ka history jong ka jaitbynriew naduh ba ïoh ïa kane ka Hill State jong ngi. Bad kumjuh ruh iba la